Khublei shibun phi paralok baroh kiba ju peit ba kyrshan ïa kane ka channel Mawbynna. Te paralok baroh, mynta nga wanrah biang sha phi ban pyntip sha phi ïa kane ka notice khwai dohkha kaba dei hapoh Hilan. Kaba kane ka jingïakob khwai dohkha ka long kaba biang ma namta jong phi ha kaba ki don haduh lai tylli ki lak bad ka tiket ka long tang 900 tyngka. Te mynta ngan pule sha phi ïa kane ka notice ha kaba ki nongpynïaid ki la phah ïa nga ban upload hapoh YouTube na ka bynta kane ka notice. Khnang ba ma phi ki paralok rawan phi lah ban tip ba kane ka kum jan khwai dohkha ka long kaba biang ba namta jong phi ban leit ha kane ka jaka. Te ïa wan, ïa wan, ïa wan sha ka jingkhwai khabam ba la pynïaid i Bah Baïaineh Thongni, Bah B Syiemlieh bad Bah R Kharjahrin. Bad ka jaka ka dei hapoh Hilan. Ka lynti ban ïaid na Mawkyrwat sha Photjaud, Tynai, pung jong i F M Shylla. Bad ka tarik kan dei ha ka 13 tarik May 2023. Bad ka por sdang khwai ka long 9 baje mynstep haduh 2 shiteng janmiet. Bad ka dor tiket ka long tang 900 tyngka shi ryngwiang uwei u khwai. Te ki jingai sngewbha ki long kumne, kaba nyngkong 1 lak, kaba ar 1 lak, kaba lai 1 lak, kaba saw 50,000, kaba san 20,000, kaba hynriew 10,000, kaba hynñiew 5,000, kaba phra 4,000, kaba khyndai 3,000, bad kaba 10 2,500. Bad ka don ruh ka consolation prize haduh 20 tylli mar 2,000 tyngka. Bad ha katei ka sngi kan don ruh ka lucky draw. Te paralok baroh, ka long kaei kaei kaba biang ma namta jong phi, khamtam kiba don ha kato ka thaiñ Mawkyrwat, ha kaba kane ka kum jan khwai ka long kaba biang ma namta jong phi namar ka dor tiket ka long tang 900 tyngka, hynrei phin ïoh haduh lai tylli ki lak. Te kano ka jingmyntoi ïa phi lada phi ïoh ïa kane ka lak. Te nalor ki dohkha rim ba la don lypa yn theh thymmai biang 6 kwintal tam ha ka 4 tarik May 2023. Yn shim jingthew ïa baroh i jait dohkha lait noh ka Silver Carp. Yn die tiket lypa naduh ka janmiet sngi Thohdieng por 3 baje. Ym shah ban bsa jingbam katba ym pat dei ka por khwai. Ki don ruh ki nongdie wih die khñiang ha katei ka sngi. Ba lada phi kwah ban tip kham bniah sngewbha phone ha kine ki nombar: 60099659777, 690913392, 8787735442, bad 69097610441. Te paralok baroh sngewbha sa wan sha kane ka kum jan khwai dohkha ha ka 13 tarik u May mynta u snem hi. Te kane ka pung ka don ar tylli bad ki pynkhwai baroh ar tylli ki pung bad kane ka pung ka long kaba itynnad bha haduh katta katta bad kaba biang bha ïa phi ban wan khwai namar ka long kaba itynnad bad kaba long ka jaka kaba biang bha ïa phi ban shong khwai ha kane ka pung. Te sa wan ha katei ka sngi ha ka 13 tarik bad phin siew ïa ka dor tiket kaba 900 tyngka bad phin ïoh ruh ïa ka lak haduh lai tylli. Te lada phi don bok te phin ïoh ïa kane ka 1 lak. Te sa wan ha katei ka sngi ïoh ba ka daw lane ka nosib lane ka bok jong phi kan ïoh ha katei ka sngi 13 tarik May hapoh Hilan. Te tang kane, khublei shibun, ngin sa ïakynduh ha katei ka sngi.